ka Jingpule na kashiti banangkong chong Paulus bakut chau Timotheus kalen nong ka bahin riu ka dekot ka bakhat lai hidu bakhat riu hakamat ublay uba ajing em ya baro mada kamat ukres jisu uba hakasaki jung hakamat Pontius Pilatus ula ai ya ka jing pla badan buram ngaban jure pi ban sumari ka hukum klem thok bria bat ka balaj na ka jing sha keno hadu ka jing wan pau jung utrai jungi Jisu Kris badia kani en sepan pau hakaya ka babiang daunong sensyar balakarku bat ba marway usiem kisiem bat utrai kitrai mau marway ubam juyap bat ubasyong hakajing syaya ka ba omla ban kon yauba pat judan briu ubala yoi ne ubala ban yoi hau kaburam bat kajing sensyar junom amen kaktien jong utrai kasam basispa Tuan hakamat jong torwai namar ka jingkemen turisa da ka jingkemen hautrai ka porthai baro to syakri utrai da ka jingkemen tuan hakamat jong torwai namar ka jingkemen jotep ba mau utrai ulong ublay ulat hawe ngilong ki jong ngilong ki pa jong kilang brod ka kenhon jong tuan hakamat jong torwai namar ka jingkemen torong haki kardop jong da ka jing aingo bat haki pelau jeng da ka jing ruayero to aingo ye bat tukar ku ya ka karteng jeng to wan khmat jeng torwai namar ka jing kemen da shisha ka no trai long babha kane junom ka jing e ba isen ai jeng bat juban pateng la pateng to wan khmat jeng torwai namar ka jing kemen ka Jingpule na gospel bakut ket kum Lukas kalnong bapra ka dekot ka basaw hadu bakhatsan habaw pai ba belin ulay lumlang mat kibriw naman kisnong kilayawan siya Jisu la kren da kaparshi nong bed ulalit ban bed yalaw sembay mat kat bawdang bed kat tukat ni ulahap harul enti ban usyayu haka kejat bat kisim kasun ki pu lot ya bat kato kan ni uhap alor mau siang bat habau dang syuk kemun ula terkhong no namar ba yo ya kejing sengam bat kato kan ni ulahap apdeng kisya de kisya kilasan lang bat bat kilaset op ya Henry kato kan ni ulahap haka kendau ke babah bat ulasan bat ulasai so shispa sya Andaw ladab ong ikaniw la parta, utaw badon kishkor ban sngap taon siya skor. Tiya bagi senran jong ugila kaliya kamot ayu kani ka parshi, Jisu la jubab. Haba pila ay bantip ya kajing maya jong kahimaw blay, henray nakabanta kiway pat, kilong haki parshi. Kumta haba pipet kinomla ban yu bat haba kiyo sngaw kinomla ban sngutu. Tiya ka parshi kamot kumneu sembay long ka ktin ublay kito kiba harul denti gide kito kiba yo sngew teu ksoi lawan bolarong no ya ka ktin na kadok no jongki kanang ba kinom ngej ban laj im bat kita kiba halor masyang kide kito kiba enda kiyo sngew ka ktin kipediang ka daga jingkemen Henry kini kim don thiet kinget tang sipor bat hakapor ka jing tenju ki kaladin no pat utaw sembay ubalahap apedeng kisya kidai gitu kibayo sngew Henry kat ba kidang yaj ha ka jing im laset ya ki da ka jing kuslay kaspa ber ka jing subha jong ka ne ka jing im peruso jing ki i satya bat kumta pat ubahap aga kandau babaha kidai kitu kiba enda kili sngew ka ktin kibat scam ka ha ka do nuot ka bahok bat babaha bat kisay so da ka jingay siya ka gospel jong utray